Khublei janmiet ba suk ba kmen ïa phi ha kane ka por. Nga kwah ban khot sngewbha biang ïa phi sa shisien ba ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Jingpynpaw. Ngi la dep ban pule ha kine ki miet ba la dep shaphang ka kulai kaba lieh kaba wan mih ha ka spah snem kaba 31 haduh 100 AD, ba ka balang ka jong U Blei ka dang long kaba khuid ha kane ka por. Ngi la dep ban pule ïa ka kulai kaba ar kaba wan mih, ka khlem neh shuh ha ka jingleh ka jong ka. Ka wan mih ha ka por 100 haduh 325 AD, ba ka balang ka la shah shim noh ïa ka jingsuk na ka. Bad hangne ka miet ngin pynlut ïa ka por ka jong ngi ba ngin pule ïa ka kulai kaba lai, ka dei ka rong kaba ïong. To ngin pyndem shuwa ha ka jingpule, shuwa ban ngin pule ïa ka ktien kaba khuid. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, me long U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Bad ha kane ka por nga duwai na mynta ha shuwa ba ngan ïasam ïa ka khubor sha ki briew ka jong me, khnang ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu, khnang ba kin tip ïa ka jingshisha ha ka ktien ka jong me, khnang ba kin tip ban ïaid ha ka lynti ka jong me khlem don ka jingtieng, ka jinglehrain ban ïeng ban bud ïa me, A Trai Kynrad. Nga duwai ha ka kyrteng jong U Jisu ba thiang tam. Amen. Ka mat ba ngan ïasam ha kane ka por ka dei shaphang ka tarajur ha ka kti. Ngin pynlut ïa ka por ka jong ngi ban pule shaphang ka kulai kaba lai kaba wan mih ha ka por jong 325 haduh 538 AD. Ka dei ka kulai kaba ïong. Ka balang bad ka jylla ha kane ka por ki la ïalong shitylli bad ki isih ïa ka jingshisha. Lada phi don ïa ka Baibl hajan jong phi, to ngin peit sha ka kitab Jingpynpaw, 6 ka lynnong, ka dkhot kaba 5, kaba ong kumne: Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba lai, nga la ïohsngew ïa uta u jingthaw ba im uba lai uba ong, to ale bad to khmih. Te nga la khmih, bad ha khmih ka kulai ba ïong, bad uta ba shong halor jong ka u da bat ïa ka tarajur ha ka kti ka jong u. Kane ka dei ha ka spah snem kaba saw haduh ka spah snem kaba hynriew. Ka jingpynshu ïadei ka la ïoh ban rung hapoh ka balang. Ka jingmane blei thaw la ïoh ban rung hapoh ka balang. U Soitan u la dep ban pynjot pynprai ïa ka balang ha kane ka por. U Soitan u la dep ban wan shapoh ka balang lyngba ka jingpynshitom. Um lah, namar ba ki briew ki don ha ka jingshitrhem, ki bud thik ïa ka jingshisha, um lah ban pynkhih ïa ki. Bad ha kane ka por, balei ba u Soitan u la ïoh ban rung hapoh ka balang? Namar ba ka balang ka long ka balang kaba shu pynïadei. Ha kane ka por u Soitan u dei u nongïalam ban ïalam ïa ki ban mane blei thaw. Ngi ïohi lada ngi pule ha ka Jingthoh kaba khuid, ka khlem batai bad ka khlem ong ïa ngi ban mane blei thaw. Kane ka kulai kaba ïong ka ïahap sbak bad ka jingsdang jong ka ïa kaba hapdeng, ba ka balang ka sdang ïa ka rta kaba dum. U Apostol Paul u la dep ban ïathuh lypa ba ka jingkhuid hapoh ka balang yn pynduh noh bad ka jingpynshu ïadei yn rung noh hapoh ka balang. U Apostol Paul u im ha kano ka por? U Apostol Paul u im ha ka por jong ka kulai kaba lieh, ba ki briew ki dang long kiba khuid, kiba bud thik katkum ka jinghikai ka Baibl. To ngin peit sha ki Kam Apostol 20 ka lynnong, ka dkhot kaba 29 haduh 30, kaba ong kumne: Nga tip ba hadien kine ka jingleit jong nga, ki suri ba ruh arsat kin ïa psut shapoh jong phi, kim da isynei ïa ka kynhun. Ki suri ba ruh ar kin wan ban pynïap ïa ki langbrot. Kim don shuh ïa ka jingisynei, ki da rung bad pynshitom ïa ki hapoh ka jingker. Kaba 30 kaba ong kumne: Bad hapdeng jong phi hi ruh ki rangbah kin ïa mih kaba ïalap ïa kiei kiei ruh kiba bakla, ïa kaban ring pah ïa ki synran hadien jong ki. Kane ka dei ka por ba u Soitan u la pyrkhat thymmai Ban ym dei ban pynïap shuh ïa ki langbrot. Ha kane ka por, ka jingpyrkhat thymmai jong u, u la kup langbrot, u shu ak bad u im lang bad ki langbrot. Lada ngi pule sha ka history, ka history ka batai ba ïa ka ktien ka jong U Blei la pynbakla noh, la pynbujli noh da ka jingthoh jong ki briew, khnang ba ka balang kan don ha ka jingïapait ïapra ban ym tip shuh shaphang ka jingngeit. Ha ka por mynshuwa u Soitan u pyndonkam da ka bor ban pynshitom bad ban pynpra ïa ka balang. Ha kane ka por u shu wanrah tang da ki ktien kiba bakla ban ïalam ïa ka balang. To ngin peit sha ka kitab jong ka Daniel, 8 ka lynnong, ka dkhot kaba 12, kaba ong, bad ïa uta u paidbah la aiti noh ha ka lem bad kata ka jingainguh thang haba barabor namar ka jingpalat, bad la bret noh ïa ka jingshisha na ka khyndew, bad ka la leh ïa ka mon, bad la ka mon, bad ka la man bha. Ka jingshisha hapoh ka balang la pynduh pyndam noh, la bret noh ïa ka jingshisha. Bad ïa ka jingpynim yn lah ban ïoh tang na U Jisu Khrist. Ha kane ka por ka balang ka la ong ba ngi lah ban ai ïa ka jingim. Lada ngi peit ha Ephesus 2 ka lynnong, ka dkhot kaba 8 kaba ong, namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit keiñ. Ïa uta ruh ym na phi hi, ka long ka jingai na U Blei. Ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei la pynbujli noh bad ka jinghikai jong u briew. Ha ka jingthoh ka ong, da ka jingngeit keiñ yn lah ban pynim, da ka jingaiei yn lah ban pynim, da ka jingaiei jong U Blei yn lah ban pynim. Ha kane ka por la pynkylla lyngba ka jingtrei yn lah ban pynim. Ha kane ka por ka balang ka la hikai ban mane blei thaw, bad ka la hikai ruh shaphang kiba ïap, ki briew kiba dang im ki lah ban ai ka jingim, ka jingpynim ïa kito kiba la ïap lyngba ka jingsiew ïa ka pisa, bad lyngba ka jingleh bha ka jong ki yn lah ban ai ka jingpynim. Ki hap ban noh synñiang ban tei ïa ka jingtei kum ka jingtei ïingmane, bad kumta ter ter yn lah ban ai ïa ki ïa ka jingpynim. To ngin peit bad ngin pule ïa ka history khnang ngin shem kumno ba ka jingpynshu ïadei ka wan hapoh ka balang. Kaba ong kumne, ha khmih, ha kane ka por ka hima Rom ka don hapdeng ka jingïapait ïapra, bad ka hima Rom ka long ka jylla jong ki nongmane blei thaw, bad ki leh shibun jait ki kam ban pynshitom ïa ki Khristan. U Konstantin u pyrshang ban wanrah ïa ka jingïatylli hapoh ka hima Rom. Ki Khristan bad ki nongmane blei thaw ki don hapdeng jong ka jingïapait ïapra, bad u tip skhem lyngba ka jingïapait jingïapra kan ym wan ka jingjop. Te kumta u Konstantin u la pyrkhat kumno ban leh khnang ban wanrah ïa ka jingïatylli. Te kumta u Konstantin u la kylla Khristan bad u la kyntu ïa ki briew ban kylla Khristan ha kane ka por. Na ka hima jong ki nongmane blei thaw la pynkylla sha ka Papal Rome kaba ong. Na ka jingmane blei thaw la pynkylla sha ka Papal Rome. Ka Rom ha kane ka por ka la kylla. U Konstantin u khlem kylla shisha ban long Khristan, hynrei tang na bynta ban ïoh ïa ka jingïatylli. U la kylla Khristan, u pyntrei bor ba ha lade, ha lade da ka buit politik khnang ba ka jingïatylli kan wan hapoh Rom. U Konstantin u khlem kylla Khristan lyngba ka jingïeit jong u ïa ki jingmane blei thaw. Hynrei u wanrah bad ka jingmane blei thaw ka jong u shapoh ka balang. Ha kane ka por ki Khristan ki da kmen eh ynda u Konstantin u wanrah bad ka jingngeit ka jong ki. Namar ba ha kane ka por ki Khristan ki shah pynshitom beiñ ha ki nong Rom. Te kumta da ka jingkmen khnang ba kin lah ban pynshu ïadei bad ki nongmane blei thaw. Ki ailad ïa ki nongmane blei thaw ban wanrah shapoh ka balang, khnang ba ki nongmane blei thaw kin sngewtynnat ban long Khristan. To ngin peit sha ka history kaba na ka kot Development of Christian Doctrine, page 372, kaba ong kumne: Ïa ngi la dep ïathuh lypa lyngba u Eusebius u Constantine da kaba pynithuh ïa ka niam kaba thymmai bad la wanrah lang baroh ki tiar ki tar, ki jingding ïa kaba ki shait pynmlien ban leh jait niam ka jong ki. Kaei ka niam kaba thymmai u Constantine u wanrah sha ki nongmane blei thaw? Ka dei ka niam Khristan. U Constantine u kyntu ban kylla Khristan khnang ba ka balang kan long kaba bun paid, khnang ba ka hima kan long ka jylla jong kiba ngeit ïa U Jisu. Bad ha kane ka por u la kyntu ïa ki ba kaei kaei ba ki ngeit, kaei kaei ba ki leh, kam lei lei la ki rah kano kano ka jingngeit niam ka jong ki hapoh ka balang, hynrei ki dei ban shu shim tang ïa ka kyrteng U Jisu bad ngeit ruh ha u. Ngi shibun na ki balang ha kine ki sngi kiba mynta ki shu pyrshang ban wanrah ïa ki briew shapoh ka balang. Ki la buh sharud ïa ka jingngeit ka jong ki khnang ba ki briew kin suk ban rung shapoh ka balang, khnang ba kin long ki briew kiba bun paid hapoh ka balang. Hynrei ki mane ïa U Blei ha ka jingthala. Ki dang pyrkhat ba ki mane ïa U Blei ha ka jingshisha, hynrei ki shu mane tang dep tang ban shu mane. Ki mane ha ka jingngeit jingbakla. Ha ka por jong ka jingpynshu ïadei ïa ka Sabbaton la pynkynriah noh sha ka sngi jong ki nongmane blei thaw sngi. Phi lah ban kyndit balei ki Khristan ki hap ban shong sngi ha ka sngi jong ki nongmane blei thaw sngi. Hynrei kine ki Khristan ha kane ka por ki ong, kam lei lei lada ngi shong sngi ha ka sngi jong ki nongmane blei thaw sngi. Hynrei ma ngi ki Khristan ngin rakhe ïa ka jingmihpat jong U Trai. Hynrei ki leh ym kum ba la thoh ha ka Baibl. Kumba U Blei u la ong ha ka kitab Genesis 2 ka lynnong, ka dkhot 1 haduh 3, U Blei u la kyrkhu ïa ka Sabbaton bad u la pynkyntang khuid ïa ka. Bad ha ka jingpynlong jong u, u la ai ïa ka sngi ban shong u Adam bad ka Im. Ka Sabbaton la thaw khnang hashwa jong ki Jiw bad u la ai ha Adam bad ka Im. Bad U Blei u la thoh da lade ïa ka 10 hukum. Ngi lah ban shem ha Exodus 20 ka lynnong, 8 haduh 11, ngi lah ban shem shaphang ka jingthoh ka jong U Blei ba ngi dei ban shong sngi ha ka sngi kaba hynñiew, ka Sabbaton. Ngi ïohi naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai ba ka Sabbaton ka long kaba donkam ban shong sngi, namar ba U Blei u shong sngi ha ka sngi Sabbaton, ka sngi kaba hynñiew ka sngi. Ngi ïohi ba wat U Jisu ruh ha ka Testament kaba thymmai u la leit rung shapoh ka synagog ha ka sngi Sabbaton. Ngi lah ban shem ha Lukas 4:16. Ngi ïohi ba ki synran ki jong U Blei ki shong sngi ha ka Sabbaton. U Jisu naduh ba u dang rit haduh ba u la ïap, u sumar khuid ïa ka Sabbaton. U khlem pynkheiñ ïa ka Sabbaton. Lada ngi pule ha ki history kaba ong History of the Eastern Church, page 184, kaba ong da ka jingbuh kyrteng jong kiba mynshuwa ki nongmane blei thaw Dies Solis ïa ka Sunday, la kheiñ kyrpang ban lum lang ki nongmane blei thaw Bad la jan baroh ki Khristan ki la pdiang ïa ka jingpynithuh u Konstantin ïa ka sngi Sunday jong ka taïew, bad ki Khristan ki dei ban sngew kyrpang ïa ka sngi jong ka sngi. Kaei Konstantin u pynithuh? U Konstantin u pynithuh ïa ka sngi Sunday. Ba baroh ki briew ki dei ban shong sngi ha ka sngi Sunday, khnang ba kan wan ka jingïatylli. Ka history ka ïathuh ïa ngi, ym don ka jingkylli shuh kumno la pynkylla ïa ka Sabbaton. Ka history ka la ïathuh shai ïa ngi kumno la pynkylla ïa ka Sabbaton. Ym ba kylla U Blei. Namar la ong, naba nga U Trai ngam ju kylla. Ngi lah ban shem ha Malakhi 3:6, U Jisu Khrist u long u juh mynnin bad mynta sha ki bymjukut. Ngi lah ban shem ha Hebru 13:8, ba U Jisu u long uba mynnin, mynta bad sha bymjukut. U Konstantin ha kaba nyngkong u shu pynithuh ïa ka sngi Sunday. Hynrei ha ka snem 321 AD, sngewbha ban bat ïa kane ka tarik. 321 AD ka dei ka sngi ba phi dei ban, lada phi kwah ban pule kham bniah phi lah ban wad da lade. 321 AD, u Konstantin u la pass nyngkong ïa ka aiñ Sunday law. Ka jingpynbor ïa baroh ba ki dei ban shong ha ka sngi Sunday, khnang ba kan wan ka jingïatylli hapoh ka hima. Ka Baibl ka la dep ïathuh lypa ba ynda la poi ka kulai kaba ïong, ba baroh ki jingleh jong ki nongmane blei thaw, kum ki nongmane blei thaw sngi, kin rung shapoh ka balang Khristan bad kin ïalong Khristan tang ka kyrteng. Kane dei ka jingjia ha ka por jong ka kulai kaba ïong. Ngin sa pule ïa ka kulai kaba wan pat, ka dei ka kulai kaba saw. Ka rong jong ka ka dei ka rong kaba lieh pyrtuh. Nga kwah ba ïa phi ba phin bteng ban pule lang bad nga. Katba ngi dang pule na uwei u kulai sha uwei u kulai, ngin sa ngam jylliew ïa ka jingpule jong ngi khnang ba ngin sngewthuh shai ha ka jingthoh ka jong U Blei. U kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka jingshisha ban ïaid ha ka jingshisha. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen.